Mentasi nalang jingi kum kasang New Tribute Council jongka Ribhoi seni Iwan ban pensyai paiba syaki paiba kibran hapo jongka Tem Ribhoi seni jingi Harmoni baka we naga jing keren jong MLA jongka Jirang constituency ba sostena sotun bat kata long ba hadin kajing persyak jongki lightly ki shnong ringkat bat ki kena school ki seng balang ki bedan hapo kathan burnihan habri bat ka jingdon jong ka industrial estate hapo de jeka ka bami nentu kedai ke jing jakya ya ka be mariam ka jing pencebo ya ka air ka bangiring bat ni tan mesin telang jong ki paiba jong tu kathan ki bedan hatu ringkat bat ki seng balang ki yang persyak dari pengkriya atau ya tu jeka ka bedan hapo than burni teu emily ula shim ya kajing kri bat kata kajing kri tolong ba ya kini kejaka kabadon hapo burni ka industrial estate de bandon no ade de ban rahmo sha kajir hapo ka himajira kata kadi bau emeli ula keren bat ula ongru ba ula tho ane ula pentingru sha honorable chief minister jong jela joni habri bat kata kajing habri bat ka jaka kabadon hapo jong ka himajira Deki ka mga kwa man nalang jungi kum kaseng kata long balada kani ka industrial estate kanwan hapo jong ka dong Ribhoi seni jungi kamtam ka bahap hapo jong ka hima jira nalang jungi kum kaseng ginum sya bat ginum kwa hiru dalai ba kani ka jiwan jungi karkhana kandon hapo jong ka Ribhoi seni jungi ka bahap hapo jong ka majira kay kabang kuat no halor jong ta benta hadin kabang ini hapo ki press ki media kapo MLA jong ka jirang konstitusi la keren kum jong nalen jingiru nila ya keren leng baka full bat ki nongki kam jong ka hima jirang habri bat ka jingkren jong ne nalen jungkiru kila baka jingkren jong MLA ha kaban kong kalong da kumwe henry hadin pat ndal penik pat hapo ki social media kalong da kuwe namar ta daw na le jungkiru kinong priam habri pat ni chipwa jong emele bakan donno ki industrial estate hapo jong ka himajira te namar ta daw na jingkum gesang sobot syaki paiba khamtam e ki basa hapo jong ka himajira kalong ba phinum kwa deleru ba ki karkhana kanwan ani ki karkhana ki wan hapo jong ka himajira ngilei dalo jogi khmat ke ga jah hapo thain burni kaya bagi paiba ki mat ke jenge kaya bagi paiba ki ya kendu nak bat ka gongan ru ka kwa ba kini ke jenge bagi paiba kini kendu di berweng no henry ngimla ni po than burni ngimla da baborom ni ta tena mar ta da so bonong ko ki paiba jong ka hima jiran dan ki paiba jong Ribhoi seni ngakhot ni were phi ba phin subha banom ai ya kene ka industrial estate bakarwan hapo jong ka dong Ribhoi seni joni kai ka mong kwa dong yo MLA jong ka jong ka jirang konstitusi kata long pa ladau don kata ka jingkri kumau lo keren ha tu ka media ong ba ngadon ya kata ka jingkri nama ta ki paiba ki ba show ki basa hatu ki likely ki shnong ngadon ka jingkri te balai pat undon kata ka jingkri nam ta ki paiba ki ba show ki basa hapo jong ka dong Ribhoi seni joni kamtam e ki paiba ki ba hapo jong ka himajira balada pidon ni ke jingkri ka ba kumati kri e ki paiba ki ba show ki basa hapo ka than burni donlem ke jingkri nam ta ki paiba ki ba show ki basa hapo jong ka dong Ribhoi seni joni kamtam e hapo jong ka himajira namar ta da so rong kum numi khmat hachwa ka ba phin ai ta ka jing tho jing pi chau honorable chief minister ke joni balai timdan shwa ta ka jingkri banya slok shwa banya tir banya thir banya taisani bha rengkat bat kinong ke kam jong ka himajira hachwa ka ba phin tip sha honorable chief minister kata ka bagi kwa kren da kwashai namar ta da so ka message ka ba shai show MLA jong ka jirang konstitusi kata ka long ba nalang ji kum ka sang gidon bat paiba bat kata ka bagi don paiba ka long ni persya ada phi wanra ia ka ka industrial estate hapo jong ka dong Ribhoi seni ka jogi bana shupwa ru kon bau yau MLA jong ka
Jirang constituency. Kata tolong badalang juri kum ngeseng gimju persya lada ki wan ki development lada ki project ki bedon ke jimutoi yau paiba jong ka dong ribhoi sekli juni. Bada yakane ni jupun pau na ka por shepor. Heregi persya pat lada kata ka lada kata ki development ki wan ki kata teman yau paiba jong ka hima jirang ya kadong ribhoi sekli juni. Nadan juri ko seng dan girang dep shong ya ke committee bat ngin habre bat kene ngin sabu ke jing thok sapo ka district council habre bat kene ke jingkwa jong MLA jong ke Jirang constituency hapo jong kadong